Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uwei uriu san perthei jong ka Awami League jong ka Menteri Rangbah berim ke Bangladesh ka Sheikh Hasina ubadi u Hindu ula Khlad no ka khatwei tarik menta ubnai kat ba udang dan hakti jong ki pulit ban token ka balami ka jing keno an ki bahayeng jong u baki bor Pynïap jong ka Phatok kim shimnala ban ai ka jing sumar ba paka yu uni u Hindu ha Bangladesh udei ublatip gerteng kum uproloi chaki de posnam karta bedir undong rwai udan ha Phatok ha kabedei ba kam pen bethei bom kabedei ba jing khi jong ki Samla puli persha ya jing Shah le ben ha usnam arja arpusa uchaki udei secretary jong ka kolshor jong ka Pabna district unit jong ka Awami League ula Khlad no harat Shahi Medical College Hospital ha sngi ublei katba udang dan ha Phatok ong ka khubor jong ka kot khubor jong ka ri Bangladesh the Daily Star Superintendent jong ka Pabna jail Muhammad Omar Farooq ulet ho bo chaki uladan shibun ki jing ka kot ka kya kenthop be ka jingpang shini bat ka jingpang do non ulet ho ba ki doctor jong ka Phatok ula pha ning kong i uchaki Pabna Sadar Hospital bat nang ta la pha yu Sharat Shahi Medical College Hospital ha ka miet jong sngi tho ding ulet ho bo la Khlad no ha ka por khanai biji jan miet ha sngi ublei kat ba udang sha sumar Harat Shahi Medical College Hospital nakaliang ki bahayeng jong uchaki ki lo keno bola sha iben namar klem a jing sumar bha ha kapor bo sha sat Phatok ukhon jong u usoni chaki ulo keno bo kpa jong u la shakam wala shim na pen pau kerteng ha kanu kanu kam ha ka kapor ukpa jong a uladan ke jingpang shini bar ke jingpang do anu la slam bha ke jinglong jingman jong u kelanang sniu ha Phatok hende ki bor san shar kim shim la pen te pa ba yangi la keno usoni Uriet ho baki lalit marmar Shah Hospital hadian bala pentep hendai shimla yu ag jing sumar ka babyang ka bala penong yu uban Khlad no ha ka ka khubor uwei Samla ubadang arphupras nam karta ubadi unongnya auto rickshaw ubadi Hindu ula Shah Pynïap ha ka kenhun ki brio ha ka than Chittagong jong ka Bangladesh uni Samla udei bala tip kerteng kum Samir Kumar Das bala Shah bom yap baki pat ba ha khatwei tarik menta ubnai ha ka por janmit udas udai nakathan dagon buyan jong ka Feni district Bangladesh bat kini ki brio kila bom yu kila phet no raka kali hande hadu menta ki pulit kimpat yo kem yano ki badan ketiban Pynïap yo ni Samla